Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Hakakat santarik banai naitung arjar arpo ka Khasi Students Union kala lek ban pensngau hau menteri jongkatanat ka koit ka kia ka sorkar jela uba Alexander Elhek halor ka jingbamla penbiang jakasa daki bor penia jongka negrims ya kinong trei khamtam hadien makiladon kinong pang covid khat khandai ki basya sumar hagani ka hospital. Hagajing ekran bat ka Batisi TV u Presiden jongka seng usamla Lampok Starwell Marngar ulapan pau bakani ka jingpen sngau syaki tendong skor jongka sorkar kalong hadien ban nakaliang jongka sengru kala persyanghi ban pensngau syaki dorbar syong boper ki badon hakeleng ka sor syelong ban wat lem ya kilat kilenti nakabenta ban yarap lang ya kinong trei ka negrims dak ba pen pau ru bagi nong trei ha ka koit ka khia kidei ki ba hakmat tam ban yakun persya yau covid khat khandai. Kamtam kala don ka jingmi kis bethamai te pun grems te ki nong trei pun grem ki lawan ko wan nam singi ki ong ba kandan ka jingma ki de ki le trei kan wan diang si ki ong jakasa na galen ka bor nyat ki grep nam la diang lo te maki ki ong ba kim kwa ba ki long ka da le se ban ra na khang ching pang shi nong le thau na galen ko seng la persang hi ya ka wan pasno lem shi ki do ba shnong ba per ka leng sar shlong ken jawat lang gilat kan ti kunu ban mi chakmat ban yarap kini ki nong trei po nang gram namang su thu sai ki nong trei ka khia ki ba khmat tam ban yakun persya ni ka khlam ti idone ki snong da ni lang chong jing an rai dien mang yu ban ya phliu jumot ni persno ni trei ka khia jing dor basno ne ka liang ni trei ka khia wong ban liang sarkar la sim ka ra ka long ba ki dor basno ni la ya ban penpiang jakasa ka pang ki nong trei na ka liang ka sarkar kan sabe yang jingot jing sap Andrei long hadu mentang pala sutuk kat nong teli robas nong gila pandai kata dan liam terseng ni dan kenduk isa persyang ban slok lang robas nong Andrei ni su aju yu ka cuman kenduk ni su aju nong sarkar lo makan wat lang gila tengki khamtam bakan yo ka sa balong ngarjan pun krem kana balong persuk ki ka sulong bet na jaka trei hang tu jaka sa ba markiru ki nong trei ki okem kwa ki wan sin ka sam ma teng ying barat kidon ki ba yes sa bungut kan sabu cengge te na liam matri ka khot khia ong ba kin sedang bok au su kan kap kan sawat ki alternatif ba biang kan ba la ban yarap ban long ban address ni kecing e jinong tre po ni na kaliang ke negrim ka pala ban penmilut ban ai lut ki kerteng ki balong khmat tam te balong reswa ki ba ya long direct kontak ba ti gu nong pang ti ngibu hi ka ha matri ka khia kot ka khia kalong ba perkhat terpang kham tam ni balong hang tu po balong ya kersumbat itu nang pang kenang ba kenam dei ba kin kum ki ong ba ki nging kwa balong ka da ba kan mara ka jepang nan negrem skich nang bita balong i sno ya ban ai buram ya kedor bar snang ma ka siang plon ni bro kawai i bala sem ni kne senjam ba ong ban akomodi ki nang trei po negrem ndrai ka slong ba ma ki ka no e ki la ban akomodi kam dei ya bro khat nang trei po negrem de lor ta nang rem na kaliang jo ka seng bangi persang ban pesolang kedor bar snang keleng sar slong bro kawai Wai kidon ki balong bala kloy ban le andai su thu i ba kidon ki ba ong ba kidon bun ni chinge ti nget ba chong i jing start sarkar kumno ba kan penbet ndai long ba kai bangi kwa ba so ko long kum ni ka por kidon kam ya ka jing start sim don kam ka jing akti kamon lang kham tam bin tri ka ko kia mangi sim ki ki di blong hakmat tam di player hakmat tam ko sha na kla tilala maki kendu sim no kimdon ta jing song sangan ong ban kim don jakasa ba biang la da maki kim tre shu ban sumar kim tre shu ban letrai na trai la di pa dur ba khatam tinget ba sarkar ham perkhat terpang gani amar ka ta banai ke don ka jingya khun chong yak snok tilang chong babun balang tinget ni kenti mta kan ka jing li ka wat ka ba a ba kawan ni ka klam po jela jungi ya persang ba jing telang chong wa khot persang ni ka ban nang penduna ka si ka jing sekian kan jepang po jela ko hi ka jing ustad jing sha sipor ni ba kum ka jalang la stang kan her mesim ni i jin skrmen ba yo sing da ong ngim lait lut bro khoi ndai ti long stang ka to kan ngot ki ban yo se jing pang de tang ti wan phai na saba ki ba yo jing pang handai sendat ni i ba ka ki ustad jing pang trai jan bro ni sakhi ka long ka daw ni ba te lo ba to ka jing le tho song kurem spo khana para las para jing mau her pikiran li ka dor basno teng tmok tmai kulun ro koi kidon jak song sir
dan rei habang yakran menteri ka khoi ka khia am ta kalong ni skman kani interstate na soba kini perking kemdai mala banyak ustang ki kam bolom be si wat boleh bawan ru hablong thik pathik kemdai sulong lai la kam smot surung pawan phai nam pentip su suyai sol sulong kabamon bakhadu hi mundu ban kelas pudum pai bai tela kanai ke cingku stat kanang pur spor kan yul se kan poi ka puah ne kaya ya sarkar ka haban bomban si kan simyang senjaman khangdam sesien mundu ban kelas pudum ka puah kup silyang sem silyang belak sni nutsu te ba khadu khadwa hi ngasgoba boi po wei no song snong haban don lang ka cingit kli kani kam ong bang ang habasni atali tang sarkar habasni atali tang ki dor basnong hasni atri tak ki nong tri ko ki an rai wei po wei no snong hablong la ka chong chong chin khli nam ta ban sim ni chong chin khli ba ngim dei ngi haban husian ngi haban ji khli ngim dei belong ka daw ban nang pen sapriang ko jeng pang po ka jala nu basdang ni ong ba to kita kita jala pede no snong pura jong jala ki so tho yo sikendu chingi shwei pat ki bar jala ma siwan pas jong ka jing ka san ndai ngi chujai pen kemau na por spor ba bom dei terali muluk bom dei no snong pura jala kem dei ban ai la kum nga ong ba ngi krem ni se gidon ki thlebis ar gi lai ni ta ing snoba ki ong sarkar ka deben sim khia ba khaban sim no gi lat kan ti ba ki breu ban bar ki ong ba pelong ka jala jungi tang chakari tngen so ba ngi nam la ban priak namar to yule se gidon ki kies bolong emergency yo se gidon nong trei ni ki office sarkar pleng ka tang ni mla ban lai handrei sulong ba yo se don ni pat ong be don ba ing asem kharo gidon ni handrei lo khadu khat wai lo kim dei ban ai la ketika cuman rum mi breu na so tinawat nak keliang juga keseng ni kendia sengiru kini ki Jakarta idon kini hotel her puso sulong bagi pelong kom ki kenja korintin sentar kini ki bawan pana seba bila persang balung thup tingi sedang di chu ni kesing ni sekin sapha yang giles ni ki bedu song tu ngasapai lagi dei sisa ki nong song puranem ne ki wan le yusini gedaw ki wan sini ni ha pa suk thup rengi nang kren ni hal stam ta kalong ba je ki bureu bom dei ki nong song pura jala kim dei ban sha ne klemat marlada ki ala ki beri buna sabar bomdei no susno pura kalong le nei da jeng perking itrasno na go district ki perking ong ban mi lumar perking ong ban deng mas safan tilada itrasno pi perking la ta ka bana sabar mong wadung lai lante ke bom la pa te de lo tang urip na kalian ka seng ru pa deng ni kidon ke jing ma ya kene ka jepang man sapriang ni dang tha sa ka ma per pa beri bom dei terus nong kilap nong mi ban be mar kum golong tu sport i nong di chur na asam no po chu was kasel district utadu high school mla sa khasingi ban di chur long kita ni kijing duna ne tan leng sarkar rai lamba ta jing duna jing deko ngatrai sarkar ka haban long kendet ba kanen perklan su kam tam ne ka jing rung jimi beri bos pas po ka jala